Khublei paralok, kine ki khana ïa ka mynnor, ki khana puriskam kiba ngi ju ïashong harud dapei, hashwa ka miet ba ka la wan bad ynda ngi la dep bam ja, ngi ju syaid ding ha ka pol tlang ne ha ka pol ïur, ngi lur ki ding ha dapei ban syaid ding. Shuwa ban thiah ngi ju ïoh ka jingïathuhkhana na i mei i pa mynshuwa ba ïa une u lum thli mynshuwa dang synshar ka sorkar phareng. Bad ha une u lum la don ka umphniang sharak bad ki khar Bangla ki ju pun sharak na une u lum. Bad hadien kata ba u phareng u la ïohi ban peit khmih da ki durbin shapoh jong une u lum, la don u paid uba pun umphniang shathie sha Bangladesh. Bad ha kata ka por u sahep phareng u la kawang da ka blit pak um ngam beit soit dkut u paid jong u Bangladesh tbuk. Bad hangta kine ki khar Bangladesh kim ïoh umphniang shuh. Bad kitai ki ïit kiba long them ha utai u lum ka dei ka jingkawang blit jong u phareng mynshuwa ha ka kti ba synshar u phareng.